Play pi baro ki viewers session pada kini ke video ngan wana yang pi ha ke day ba ki kumpul lekam. Tama kani ke long pair ha ke ba kedi ke kumpul lekam ke ba ki parlok jungi ki para samla kasi jungi ki la de bantap dai menta kala mi ke result. Kata ke badai jong ka Meghalaya Police. So congratulations ye pi baro ki selected candidates ki bla syajid nakabenta ba pintrei ha ka Meghalaya Police. Di kermen ba lemba ki kam ki jam ki jongpi lemba ki jingtrei jongpi ka state Meghalaya jungi kan kala. Mo di kermen pintrei hok pintrei na du kamen sim kumba wei nai ki ri crow jong ka state Meghalaya wudi UMP bidang shu lei no ashwa jungi ila pensngau bat ila keren ya kene ketien ba ide ban trei na kabenta jongki wei. Trei ba lebha nakamta kamtam nakamta karibat kajat berdeu. Di kamta nakamta jung pi baro ki selected candidates jong ka Meghalaya Police sai sin nong pi congratulations ban nang imsi reihok nakamta ka kam ka ba pi la yo bat ka ba pi la shajet. Di alim tangen ya peino ha ka dei bat kini ki result ki ba ka Meghalaya Police kala penmi men ka Arpsantrik u Februari arhajar arpunreu. Di gini kidei na kabenta jong ki SC/ST namta jungi ki khasi jaintia bat garo kumcuru na kabenta ka post jong ki other SC/ST namar yangi ki khasiru lapan hab ha ki other SC/ST bat ki unreserved post. Hi ha ki list ya ki kerteng ki jongpi ya ki roll number ki jongpi la de penmi lut hang tu de check ba mo ki applicants ki bala dep na kabenta banle ya kini ki document verification ki re-examination bapher jong ka Meghalaya Police kindly check out mo wait ba yo pi shajit de kata ka de jing ki manam ta jing pi wei ba pila trei hok wei ba pila le na kabenta ban kentiu nane wei ba pila trei shitom kemen pinyo bai de so check hi hapo ka description box ngan bu ya kaling ini hapo ka comments box section pin jonga bisa check ya kaling mo hang to kila download na kumta kini ki post baro iba ka Meghalaya Police kadang show online di ka Meghalaya Police select list of candidates in order of merits sepet hi bangla de banong epi sepet hi keteng jong pi mo di ngan pini ne namta ki post kamtam area gitu ki applicants ki yole se pimtip kanongot ki belai syajit lani ya ki pai ba kerikasi berjanji ru kanongot ki belai syajit baro ma di namta ki post an branch constable result total number kaba ki applicants ki belai syajit ban trainer benta kani ka post an branch constable ki don hadu drius pa khandai puar ngut mo kata katut lang kasi jentia garo mo nang ta ka baar ki branch constable ini ki branch constable la syajit hadu ciajar sospa san phupra ngut ini ru kasi jentia ban garo baro kini gidi kasi jentia ban garo mo de sapet hi nang ta kabalai kide ki fireman ki don chispa khandai phungut ba syajit nang ta kabasau dari driver fireman ki don san phungut ki applicants ki ba syajit nang ta kabasan dari fireman mechanic or mechanic ki don apply ngut ki ba syajit lembar bandriu ki de ki MPRO operators ki don chispa khandai ngut nang ta kabahnyau signal or BN operators ki don san ngut ki ba syajit bat kabapra driver constable ki don chispa lai khandai ngut di satu tali ya kete mohon kenum total re satu tali la da pikwa kat nungun baru khoi namar beli ngala da tol pai ki namar sangne ndu spa khandai puar ha cijar sos pa san pupra terter di la da pikwa ban total kanungut la syajit ham aha kani ka Meghalaya Police jong usnyam arpsau arpsan di satu tali gini bro nane ansa ini di next video namar nalor kini ki number of post ki bala syajit lani ki applicants ki bala sya select kidang don ru ki wei pada ki parlok lani ki applicants ki jongi ki badang don ha u line
jong ka jing le biang ya ka re-examination. Habang re-examination, kata kumumut pihak ban le mi biang sya ka office jong ka Meghalaya Police hapo new sngi. Mo nadu bala pemi ya gani ka result hapo new sngi pide ban le no ban le mi hapo Meghalaya Police Shillong ra ki documents ki jong pi paper bat kin ne biang ya ka nega examination mo kin pit tu biang pi kin check biang pi hato pila bit la biang yo la se idon ijing duna jing bakla hagi kot kisla gi jong pi mo kata ketiga notice ba nakleng jong gani ka Meghalaya Police Club ni namar boleh indon hang tu pi lada pi page hapo ka list indon sha try du gitu bala don haka box hang tu di roll number hang tu kin ong pi kini ki candidates ki bade kini ki roll number subhaban wan mi hapo news ni desa check yang tu mo de ngathai pi sngo tu hi ngathai pi sngo tu ya kata de check bai ki roll number ki jong pi la da phim don ha ka select list yo le se pi don ha itu i re-examination list de subha ban le mi but shapo Meghalaya Police Shillong ban le ya kani ka re-examination kumba kani ka Meghalaya Police kala tip lene kala penbena no titang kata hak be dei bat kani ka khubor lai kam lene kani ka jingpon bena kaba smotanat na kumta jingi ki para samla baro ibadai na po state Meghalaya hi kata namta ki khasi chanti abat garo congratulations sa sin ngolong ipi treihok mo treihok namta ka kam wat ong batang balayo kam ngan trei torti ngan le kan bamon em kata kemot kan wanra ya jing sinjor haka imlang kasalang ka jing lada mapi ibadon haka an kata kemumut bagi pai bai ya ki Meghalaya Police ki ong bagi ki dei ki briu jong ka an ki balabat hakti ya ka an kata kemumut lada pim treihok lada pim trei na kum tau pai ba kata kemumut dari kasi jengi kan jong handai lada mapi ki bala syajit nabeng gini ki hajar ngut ikun semla ki bedang syajit dan tapi treihok namta dari berkejaj belum banwan rajing kala banwan rajing ha kata kanang kambhai syu ya ka imlang salam sai chisen nganong yapi congratulations ya baro ki selected candidates but kunjuru ya kini ki re-examination candidate nganong yapi congratulations no piru kinyo bet tama pihak ban le ni sya office ban penti kenabiang dan ban pitu biang ya ki kot kislai itu nak jong pi baro ki candidates ki pla syak select nganong pi lada pim yoi ya ka link ka bangabu hapo ki comment box section ke jongaru subha ban le lengba ka official links jong ka Meghalaya Police kata megpolice.gov.in lada pi type ya gani hapo Google search yoi ya ka first link klik hang tu bat pin sa check ya ki list ki jong pi pin salap be mo te tang kata ke jing pensyai nak leng jonga ko be dei kumno be pin check ya ini ki kerteng ki jong pi ki bala mi hapo ka Meghalaya Police kublei shibun